Luar Kapatisi TV. Together we achieve, together we can fly, reaching for the sky. ICFA University, Meghalaya. Ki Pulit hakasi sanjan ka shitarek unailar arjar pun rio. Kilara bantian bishar ya ki Ngut ki Nongïalam ka Hnyf National Youth Front East Khasi Hills District ha Kashari Shillong. Ha din bala deble ya ka medical check up ha civil hospital Shillong. Ki Ngut ki bala syakem ki long u Stephen Cream u Tilly Borswear u Jeff Sotun bad u Kid Ringklem. Ka Kashari kalapaset khat sausi yakini ki Ngut ha judicial custody. Kanong ba bernihan kadon ha uput usam ha pedeng ka Assam bat Meghalaya ka wei ka them artli ki jala ha ka benta jong ka Assam dan kumba ar phautli ki karkhana red category bat ka Central Pollution Control Board kalapin banaya ka te ka than kum ka jaka ka belong critically polluted hang ta kadon ka air quality monitor ka balapin pau ya ka khubor bala pau perthai ha ka benta jong ka Meghalaya pan dan tang santali ki karkhana red category ka jo ka le air ka baya bentalang hinrai ka jingmi jabo ka ya pher de nakata ka daw kini artli ki jala menta kis dang pen khre banthau ya ka joint action plan